ka janmit busuk bakmen ipi baro nga priang sungo bhai pi shikani ka YouTube channel jongi banyo sngo ya ka kubor na i master hachwa mikiwar te i master hachwa mikiwar in shim mikani ka benta ki perlok be changani ka por hachwa bengini yo sngo i ka kubor ngan ruai ka wei ka jing ruai ka bakarteng tu kersi yo utrai apa deng gini ke borok kini ke eryong ka bangi mat hangni ka perthai bagin pai ki kmat show chiso bagin don ka jinge jaro ngan ruai kini ke jing ruai tu kersi yo utrai Kisran ki syapti amano banyara karyong bahang ningin saya abalay ku kanra miyo tiakat kani jingat pelun ngin saya pangni Jesu ulayen abalay pi kuslay hang no ka jinge shani shawe pi pai eryong tu sanye tu pet no sha jgai tu tip ngang ade utrai chicken tin utrai karyong kalapai eryong jai jai tu bersiu you try hatru jong keling syapurtei wat pai long slur wat chapting la ryong kiwan am wat kenran pa shunong pen im udan hajan Deyu ay kay unim karyong ka ko ngu kis ngau lengo am kim ngau thu sing kentin ba ukren karyong ka laja ban yang persya ya u em kim la nong rim ka jinge happy cam don ai to tip ba don ka bam la ha u blay nga don lem pati ba lay pi kuslay ki bor ka protei wat pai penskan la jinge to ai ti ha u blay wat ye my way to pursue you try hatru jong kaling syapurtei wat pai long slur wat chapting la ryong kiwan am wat kanran pa shunong pen im udan hajan Kajing im ha protei tangki eryong kishlay jing im u priu kamti kena balay tangki jing pen syapti laker tawer yangi kajing ka dum sya ai ka lenti bon sin gi ju pa
Syaki boka putih Ngiklet bangit pai Laki kemaca ublay Kersiu ya utrai Eryong kan jai-jai Udon hasenda tupai Kijing jauh ma Syajik menun penpai Jauh tupai Tu kersiu yutrai Hatu jong keling Syabur teh wat pai Long slur wat syap ting Lar yong kiwang Am wat kenran Pasyunong pen im udon hajan Udon hajan Ngai ngộ yêu blay hadi kapor kabang ayok kum gani galat bansa mi gani khobor langba kani ke YouTube bat ngai ngộ yêu blay yaki ake barok ki bodal deble haga jing im chonga bat ngai ngộ yêu blay bangi yok ban snap ya gani ke khobor gani kapor bat ngai ngộ yêu blay kini ke ake barok hapadeng kini ke jing le hapadeng kini ke jing shirkai kinang yo ban snap ya ko khobor chongo bat ngai ngo yo blai kani ke de ka plan ke chong blai ngai skam bolo don rangkat bat nga hakaban pen khrai kini ke khobor ngai ko blai ya phi barok haga kerteng ka bathiang tam bat ka badan bor chong Jesus Christ bat hang ni ka por shop ngin le shaprang tungin le lang ho blai ching duai ko khpa jang yu baha baneng ngi ai ngo eme kan ran nam ta ka jing e chong me ka jing kor khu chong me ka jing la baha chong me ka jing im chong ngi ai ngo ya ka ding phna chong jisu lang ba ka ding phna chong jisu ngi long kum ni kum ngi long trai ni ka por shop ngin yo sngu ka khobor lang ba ka ktin chong me ya rap ingi trai pen thali ki dot nu chong ngi pan thali ki jingmut perkhat chong ngi pan kentang ini ka por do man sem ba khoi chong me cái bangin yo sayo sngo ni kapor kan long ka jingkar khu yengi trai kan rat sim kan rat kapor kadang sa ngai ti seme pan gatang ni kapor keren atrai ngin sha skor melong play ha ka ketemu jisu ngadwai ngapan ngadem ni ke baro amen kapang pedeng ka banga kwa pan ni selok bat phi ni kapor kalong kabor jong jisu kum ublay ban map yaki pop bat ban penkia kabor jong uchiso kum ublay ban map yaki pop bat ban penkia kiprolop e ngani thoi phi ka wai ka jing tho khana kani ka jing tho khana ka bajja sha don ha ka wai ka shnong hagani ka shnong rit don hagani ka shnong rit mdon babo mdon kibriu balong Kristen kilong Hindu sudah pada hagani ka por don way missionary ulong rokum upastar but uni ubriu usto wat kilat kumno ban yo ban le jalap hagani ka jaka pada kata ka por hagata ka way kasngi uyo lat ban le ban yalap ulej personal kumto ban lej keren yaki beriu pa ujisu ep pa ulong kumta u share ya ka gospel jong Jesus Christ para kata kapor kini kinong sensyar jong kata kasnong kilai iu ki ong mele ayu hamne balai bangi ong ni mengim sya bang bam ki beriu ban yalap hamne pang tau jisu balai phi yalap pang tau jisu ngim itho yo ta te ki shot you hado pa tibriu show ki shot you ki pach ba babon ki pa shot you ki porok bi changa ka bacha hadin makil dap shot you
kila ra yo nu brio bat kila bread yu sharot kata kesenong bedon katliu ka bahe ba ki bread yo nu brio hanta ki prolog pe ka bacia ka bor ka jong chiso ka power ka jong chiso ka power jong bele uni uhe jong ka ni ka dong jong ka ni kesenong yo thia sho tang ban bam ro tip sho ublay upen kendo yu ba perkhat spang tu brio balay nga sho yu balay nga long ta kani ka tanga chu ba ka i balay phim balay nga ba nga ai ba phim nang phim tip sho ban bam o nga perkhat ba tu brio ko ba nga sho nga yu wat yalap tingala sho yu ha do bom dan tip brio sho nga ngila bread yu sha te sharot kalong khelaj pe dang imna ayap tau brio ula lek pet yo tau brio anda ula poi hang ta ula khot yo kat ba khot ro nya sno shu tem ban si ban her chapo kata liu ula sei yo na kata liu kat ula ra yo shaying anda ula poi haying uni brio ula pha sumar ula pha nyat ikata kasnam ka bami na to brio haga tengah jong bat kila laai yo bat anda uni brio ula khi na kata jing thia jong ula yo i bat ula pet yaki teu ong ko ong ka tengah jong kum no min le mata ong mata hadin ba ula kham jam tengin ngin i un le na ngin i un le na ta kata por ki ong la dau ble jong o boshisha ui un sumario adangi e euro ta kata ka por uni ubriu uyo ban yalap ya ka gospel ha ka jing jong ta ubas strik ba do kata syak ya ki bru ban yalap ka gospel henry ublay ka por jong ublay katre ngambau tau mission bat uleyo ban yalap ya ke gospel hangta te la kila ya long nang peteng kata ka jing lap jong kila don kuma arpeu lai peu mot ki brio ke belong kristan hakata ka por te ki perlu pe jonga ka jing kali yang apa dia pi hatu ngikom ki kristan ngi jusha sitom ni em nakabantau chiso hatu ngikom ki kristan ngi jusha sitom ni em nakabantau chiso komba ulasha namata jong ha bar jong pi ki prolok pe jakni ka por ngan ya tho ipi ka wei ka jing ya tho khana la ba ka khtin jong ble pila ban pe ka bible jong pi naga gospel jong Jesus Christ kat kum Marcos kalanong kabaar bat nan sim tangi ketu ka dekhot kaba san bat ka dekhot kaba khat we bangi i hagane bau jisu sisha upan koj ya uni bapang yap siliang bat ngadon ro yakimat hagane kapor lai teli kimat kibanga kwa banya solok barping ni kapor kamat ka banengkong ka jingek ngi i hagane ka dekhot dan ni kan lanong bakini ki sangot ki breu ki ra ya uni breu ubapang yap siliang klem salia klem don ka jing sngo bat da ka jingek ki ngej khamba onda kle poi hau jisu bat uni ubapang yap siliang ro udon ka jingek pa un yo koj ki wan hau jisu bat u jisu hakata kapor ula yo i ya ka jingek changki baki terang shisha ban ra yo perlok changki
Bau Jisu pun penkot yo. Kiprolak bait ya kini kapor. Ngan ya tho ipi kawai ka jing ya tho kana. Badan kawai kalong yeng. Don kawai kalong kami. Kani kalong kami. Kadon yo ulok. Bat kani kalong kami kadai kalong kami. Kabai syait im bat ublay. Bat kabale i kamon chong ublay. Kabri kalong kami chong kejing tuai. Kani kalong kami. Hapadeng kejing duk. Lawan lo'ok badum. Uni ulok jangka ulayok pang. Bat uni ulok jangka ulayok pang nang syok ban terai. Nang syok ban le tang hajing tia. Hapadeng kejing duk. Bat ukon kadon. Kahap ban terai bela ban terai syitong. Rangkat kita ke bar kahap ru ban wat dawai namta uni ulok jangka. Kani kalong kami kajing duai jangka ka klem penkot nang jor kini ke bar kajing bekamat kayai duai mit bat sngi mit bat step kayai duai kaduai bat kaduai pakaong mengadon kajing hame belai bah kawai kesngiman penkia yo ulok jangka kayai duai kayai continue kajing duai jangka kiporlo pe hadu shisnem unulok jangka uthiapang bat nang yai kipor kising kini ka long kami nang yai duai nang yai duai ka klem no mensim ka persang kilat kumto henry unu kul tengah jangka upat yo koi kini ka long kami hakawai kasngi kat bakadang yo thia lawan hagajing phos new jangka lawan kawai ka temen pat kat ni ka temen ka laong pha la shai lek pen sim dawai yo new lok jang pha na to wai doktor to dan ha ka to kasnong kata kasnong ka dan hajan kasnong jang kani ka long kami bat kata kapor bau lok jang pha un yo koi bat kani kalong kami anda kalakhi kata kajing thia ka duai bat ka klem pen slem ka lej ban sim dawai yo lok jang ka nau tau doktor ki porlok ka baja ka jinget jang ka ki kamba ki jalong anda kala dep pendi ye tai dawai kala ai ha kata kapori uni ulok jang ka ubam bang syuk ban bam ban bang syuk ban le ke para uong ika ngkwa ngatangan ngasliang bat kata kapor kal aj jumbam yu ula bam ja bat kata kapor ula sedang ban yaj ula sedang ban yaj ki perlok ke baca uni ulok jong kene kelong kami ula yok koi ha kata kapor hadin kumbah lasyai kasni lemit na yeng bat ulanang ban laitre ka jingit jong kani kalong kami kalapan kia ya ulok jangka ka jingkeli yang abat yapi hatu ngidon ka jingit ka bas kam hau balai kum kani kalong kami ha padeng ka jingpang jong ulok jangka labo da hadu shisnem kam no mensim kayai duai kai shania hau balai ka nget hau balai bah kawai ka sngiu balai pen khia yo lok changa tu ngidon ka jinget ka bas kam hau balai la dangi mat ki jing la dangi mat ki jing la dangi mat ki jing khuslai bon sen ngimdon ka jinget ka bas kam hau balai hawait ngi duai la da ki jing duai jangi la da balai jubab dane la da ki jing duai jangi kimja ka aden shisngi arsngi ngi la mensim Perlok baik ketin jong belai kong. Naga gospel jong Jesus Christ kat kumat Yohanes la nong ka khat sao khot ka ban kong. Wat ki kos lai ka dot no jong pi. To ngai pi hau belai to ngai hangaro.
Jisu ong tu ngej phi hau belai tu ngej hangaro ngim dai ban khuslai ngim dai ban shania hau belai kum balong kini ki briu kini ki saungut ki barak yo ni bapang yap shiliang ki don ke jingej ke pas kem bau Jisu on pun koy tu ngin don ke jingej pas kem hau belai ladang imat ki jing ki jing le ladang imat ki jing khuslai ladang imat ki jing pang don ke jingej bau belai unle ki kapa kamat kabaar ka jingmap ya ki pop ngia i aden bau Jisu uya i ya ka jinget jong ni ki breu Jisu ula ong hau to bapang yap shiliang ko khon lamap no ya me ya ki pop jong me ni i hakne bau Jisu kum ublai ula ban map ya ki pop ka jingkali hato ngile yo map ni em ya ki pop changi hato ngile yo map ni em ya ki pop changi ladang impat yo map ya ki pop changi hagani ka janmet Jisu udang khot yanga bat yepi ba un map ya ki pop jangi kamper nang no ngiwan kamper naka ka jan benriu ni long kamper ke bangile kamper le ngile pop kan no kan usin kamper Jisu theo yakni ke baro ladangi wan hau de ka da not baro Jisu ula ban map yaki pop jangi tang Jisu pala yap halor ka ding pna nakabanta ki pop jonga bat jong pi bala ban map ki pop jangi no one ka kame jangi papa jangi kimla ban ong khon mele pop mene nangan map ki pop jangi no ki parlok jangi kimla ban map ki pop jangi ki be ej bathon jangi kimla ban map ki pop jangi hanre tang Jisu hi bala yap halor ka ding pna bala ban map ya ki pop jonga bat jong pi so nagata ka daw don kam ya Jisu haga jing im jonga bat jong pi kamat kabalai kadai ka jing pen khia ki prolok be ik hadin ba Jisu uladep ban map iki pop jong uto bapang yap shiliang haga dekot ka bakhat we bat khat ar Jisu long hami nga ong tu yang jai ra no ya ka jing thia bat lệnh no chalai ti haga ta ya ka por uta bapang yap shiliang ulayeng pat ulara ya ka jing thia chong ki pra be janga ni ka por ni i sisa ya ka por ka jong Jisu kum ublai ban pen khia uni ubapang yap shiliang ulayo mat sisa ya ka jing pen khia hakaman sim bat ka jing pen khia hakaman hangne ngi yo i ya ka bor jong Jisu kum ublai ban pen khia ki prolok be ik ladangi pai so Jisu ladangi mat ke jing pang ke jing sitom tutip bau Jisu udon bor ban pen khia ulong u doktor mensim ladangi pang ha ke jing long mensim ulong unong pen khia par ulong ro unong pen khia ha ka do to ngintip bau Jisu sisa ulong unong pen khia jonga pat jong hi ke khubor ha ka de chan met yang ha pat ye phi ngia i hagani kapasish kabor jong Jisu kum ublai ban map yakipop bat ban pen khia ka jing khot yang ha pat ye phi
Haoj hapadeng kini kijing syirk hei. Ladangi pai shkani ka parthai ki mangi im menta. Ngi i ya kani ka jingpang jing yap khalam. Kapan syap ting yang abat ya pi. Kapan siir ka jinglong jing im jang abat jang pi. Bat ngi khuslai ya kini ki ro. Hanre to tip bau jisu udon bor kum ublay. Ban penkhia ya kani ka jingpang. Pat udon boro ban le ki kamba. Ngidai ban pai syau daga dak nut bara daga jingmut bara bat daga mansim bara ki kamba kin jalong ladangi pai ki kmat syau jisu ki mansim bekodor hagani kapor hapadeng kani ka lockdown ngimyo syok ban tray ngimyo syok ban lai tray lai kta ngila sedang ban khuslai kumno bangin bam kumno bangin im kham tam don ro ki ban sim ki bapli kilas ki badok ki bakerdo ki rangli ki sak kentai ngila sedang ban khuslai ka ktin jong belai Kong the gospel jong Jesus Christ kat ko umat ujones lanong ka bakhat sa ko khat ka banong ko wat khi khuslai ha ka da nu jong pi to ngai phi ablai to ngai thang ro ngim dei ban khuslai kini ki ek bara ngim dei ban phai ki ek bara jong kini ka parthai han dei ngi dei ban phai so jiso ban ngai hau blai ngai hau jiso to ngin phai so jiso ban pan map no ban ngin doi Jisu un pan khia yanga bat yapi un pan khia ikari bat ka jaj ban riu changi un pan khia ro yakani ka perthai para kawe bau Jisu udon ka por kum ublai pan map iki pop bat ban pan khia ladangi pang sitam lah ka jinglong do ni ka jinglong mensim Jisu udon ka pohon ban lero ki kamba kum uble Jisu udon ka pohon to ngin nget ho ban ngit shania ho blay un kur kho yangi pangila sha skor yiga ktin jong bat blay nak bata ka buram jong amen. Ting ila pois bakod jang ni kapor nga ay ko blay pibaro ki besnap yun ni kubor lang bagaktin jang blay ngangay pilayo o jing kerku lang bag ni kubor to blay un kerku pi ku blay sibon